Iki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pulit ka Mumbai Traffic Control Room. Klayo ke jing Byrngem link ba WhatsApp pan Pynbthei bom has ngirake ya ka ana chatur dashi. Klayo ya ke jing Byrngem has ngit hoding ha ka bala Byrngem bon bu bom ha ki bon tli ki kali ha ka leng ka nong ba Mumbai bala Byrngem ru ban Pynbthei do bom RDX. Lakin no ba ke jing Byrngem ke de ka buan na ka Seng Lehnoh Lashkar Jihadi. Hakata ka jing Byrngem ha ka WhatsApp lakam bala bu lai pu south li ki bom ha ki lai pu south li ki kali ha ka leng ka nong ba Mumbai ba ka nong ba Mumbai ka sakhenyo. Shosho ka Seng Lashkar Jihadi kelakam baminta kala dan lupa ka sangut ki Lehnoh Pakistan ki belayo bandrung hapo India ba lakam ru bon Pynbthei 100 kilo RDX. Ki pulit ka Mumbai kelas tang mentokit benya yakni ki pulit klakin tui ki nong shong ka Mumbai ba kim de ben kulmar jingmut ba kim de ben pinsngap ki khubor hamsaya hinde ki de ben pintip shaki pulit tada ki yo i ka nukuno ka bai dan jing subasniu ka Mumbai klapen kre ban rakhi ya ka Ganesh festival ka bash phosngi ba lapha ki lakngot ki pulit ban para hakeleng kani ka nong ba kani ka tamasa kan sedang nadukan do tre kunai lur arajar alposan